Welcome to YouTube channel Aloysius Popang. Kublai pi baro ki palok ki bajupai bat kershan yaw new YouTube channel jonga Aloysius Popang. Ti palok bat para nong shongstong jong ke jela mekalia hadin ke jingap khmilanti kabala palat shibnai tam AA na do bala dep ban tap board ha ke jela jongi kata ha ka phase 1 jong ka khat khandai trik uyayong 8000 arpusau satang da kisngi ke jingyau yaki vote jong ka Shillong parliamentary constituency Lok Sabha MP election 8000 arpusau kalapoi bat kani kandai ha ka sngi sautrik jong ubnai jeliu 8000 arpusau lese la ban ong bakani ka sngi kan thawro iga history ha ka jela megalia namar kandai ka sen ka banangkong e baka sarkar jela lengba Deputy Commissioner jongke East Khasi Hill District ubadai ro returning officer kalapin mana pat ba ban penjuri ya ka section chispa South CRPC ha ka sngi niew bot ka jingtmu ban mana ni khang persha ya ka jingwan ba tingelum jongki pat ba nong tap bot shabar na ka jaka niew bot ka ban sapelong ha Jawaharlal Nehru Sports Complex Polo Shillong East Khasi Hill District Katkum ke jing pensyai jong Deputy Commissioner ke East Khasi Hill District lengba kilat patai kubor baka jing tumuhi jong ke sarkar ban penjeri ke section chispa South CRPC ha ka sngi bat jaka niew bot tang ha ka nongbah Shillong ke long shibenta ban tek lakam ya kidu ke jing kelumar ke balak ban mi na ka jing wan jong ki pat ba ban ya sernan ban pensyai bat ban lekmen ya ka jing job jong unu kertong jong ke nukono ke seng sign hima ubaki kershan na lor ban tek lakam ro ya ka nukono ke jing ka balak ban mi na ka jingthang kali ha ki surok nongbah Shillong namar ba kasngi niew bot ka hap ha kasngi poya ha kasngi shuti ha ka ba ki pai ba bon ki hap ban mi nala ki yeng ki sam ban lek shel ki kam ki jam pat ki khna puli shela ki jaka puli ki badon ha ka leng jong ka nongbah Hot ngimla ban len bagala miro ka jing persha halor kani ka rai jong ka sarkar jala ban penjeri ya ka section chispa South CRPC na ka wei Nakiseng sign hima kabadang long kajala ka Voice of the People Party lene VPP kum kaway naki political party kabadon bha ya ka jingkerman ban job ya ka naki election MP ha ka naki kanti ka bamanta bat kumjuro nakaway nakiseng bhalang bapaw bha kajala kanyaw trap integrated territorial organization lene hito Halor kan ni ka jing sngok persha kaladon ka jing pensyai pat ba na u president rangba jong ka Voice of the People's Party uba Arden Miller basayo mat bat kumjuro na u president rangba jong ki hito uba donbok dakhar bakimla bat chupiang matla halor ki nongrem baka sarkar MDA 2 kala dep ban pensyai halor ka jing penjeri ya ka section chispa South CRPC hakum ka ni ka sngi Kila ongro baka ka jingle jong ka sarkar ka longkum ka jing yoroid ban penken ya ka hok jong upat ba nong tap bot ha ka risin syar pat ba ban mi syakmat ban ya syem banta ban lekman lai lot klem kinu ka jing te jing kom ha ka bayadai ba ka jing job jong u ne ka candidate baki kershan Kiban longkum kinong mikmat jong ki na ka Shillong parliamentary constituency syaka yeng dorbar thawan jong kari ka Lok Sabha Las ngau tho bakaseng Voice of the People Party kaladep ban krensyai bakanam pendam setia hakmat ka jingtmu jong ka sarkar ban bo kandan hakasking nyaw bot bat kum kaseng bat kinong kasan jong ka kilarai ban yami bet chakmat ban sanran hello jong kortong ha ka ni kasngi lesi kalong ka bas ngau phala bat sku thamula ye upai ba nong tap bot ka jala mikhalia ban yo asngau bakani khani ka sen ka banangkong e baka sarkar mikhalia kan penjeri chisendon de ka section chispa South CRPC ha kisngi nyaw bot ha ka jala bat kerpang e tang ha ka nongbah Shillong ya ka ba ompat jujia meno ha kisnem ki ba menshwa bat kata ro ha baro ki jaka nyaw bot ka mikhalia ni ya ka bam jule wat ha ki we pat ki jala jong kari India bon na kinang shong ka jala kila pensngau ya ka jing bamsngau ya hap jongki halor kani ka jingle silang khmat jong ka sarkar mikhalia ha ka jinge dei pat kani ka banta bat kabalong persya ro ya ka hok bat ka man balai lo jong upai ba nong shong kumbala ka dau bat pin kubor ya ka hok jongki hakikat tu kani ki banta jong ka constitution lani ka takariti sanshar jong kari India wala da ka sarkar lengba u deputy Commissioner ke East Khasi Hill District u SC Sadu IAS kala dep ban pensyai baka sarkar Meghalaya kan nam khang satia ya ka jing lekman ki pat ba man celebrate ya ka jing job jong unu candidate halaki jong ki dong kisnat kanong ba Shillong hato
Kalong mo kabasyong nongrim sisa ya ka Sokar Meghalaya ban penjeri ya ka section Chispa South South CRPC ha ki sngi niew bot bat kataro tanghak nongbah Shillong. Namarkum ba kalong hi kum kipat ba kim don ya ka jingtip ka basyai ya ka jingtmu ka bare jong ka Sokar halor ka benta di paralong saya perkhat bat saya jubab hi mapi halor ka phang kat kum ka jing sngaw ba shimet jong pi. Kublai sibon paralog ika por chong pi sngaw bawat klet ban like share comments bat subscribe ro ya u YouTube channel jonga nakabanta kiway pat ki video. May the best and the most desirable candidates as per electorate's mandates win this 2024 MP election.